Arab Border Dispute Redressal Forum HBDRF haga jingelang kabalingkot kabalong hajawai menta kesngi khalai tarik Ïaïong kalapin Kynmaw bat penpaw ya kene kesngi kum kesngi jingsngewsih ne ka Blackday man penpaw ya ke jing persha bat ke jingsngewsih ya ke jing penhap jubor jang ke jela Assam ya ke ilakai labang nang pelut ka batip kum ka block 1 bat ka rat nong tung kerwang ka batip kum ka block 2 she United Kachar bat Mikir Hills Karbi Anglong Autonomous Council menta haga khatlai April khat khandai sanphuwei Lyngba ka notification TADR laipuwei sanpho shispa sop khandai hadu shispa sanphuwei ka forum ka ong ba ka sorkar Assam kalale yakani khlam ka jingtip ka jingbentur jong ki pat nong shnong jong ki ni ki jaka ki khasi panar ki badai ki trai muluk bat ka sorkar Assam Lyngba kata ka boundary commission ka ba ka sorkar Assam kala thau na ka benta ban pinkha ya ki district councils ha ka jila Assam kalale kirki tang na lor miet table works khlam the let pet let jure bnya ya ki jaka puta kishnong ki thau bat ki briu ki basang basa haka bat haba pinmi ya kani ka notification kawan ra shibun ba ki kinram ha kani ka than Haka bakala khalat bat kini jubori ki benta jong ke ïaka raliang ïaka chiliang mentang ïaka nongjingi bat ïaka nartiang bat penhap penyeso jubor shi United Kachar bat Mikers Hills haka jaka ban penskem bat penne pensa hapo United Khasi bat Jante Hills Hoot ngimla ban lan hadien jong ke jinge ki jongi ka sorkar kala penmi ya ka notification RSR R spa khandai pun riew sanphuwei shi spa laipo haga khatlai tarik umach khat khandai sanphunyo bat pen sange shwa ya ka te ka notification haga khatlai u April bat ki artli ki district council United Kachar bat Mikers Hills bat ka United bat Khasi Jante Hills ki ladap survey ya ka ban retransfer byang ya ka ni ka jaka sha United Khasi bat Jante Hills District Council haga khatnyo tarik u February khat khandai sanphopra Henry hadu menta mene ya kani ka kam ampat pendap satya ong uchairman jangka forum uba chandame sungo shu uba chandame sungo uong bakum ka forum ken yai Kynmaw sa ya kani kesngi kum ka black ni morning day manla usnam tat andala la ban retransfer ne pinya so byang ya ka block 1 bat 2 shari khasi jantia kumba julong naduh hendai henthai kulong kuma to menta kesni ni nagalian ka new threat border dispute redressal forum HBDRF di Lyngba jong ani ka khubor ni penpau kata ka jingsngewsih bat ni don ru ban penbena ba menta kesni khalai tarik jong bena April ni bena Ïaïong kadai kata ka Blackday lani kata ka day of mourning kasni jong jingsngewsih namar balai ba day hakan negasmi ba Lyngba jongka notification TAD/R/31/50/149/151 kabak sorkar Assam kala penni haka khalai tarik April khat khandai spa san phewei haka ba Lyngba jongka nega notification ka sorkar Assam kala khlab jubor bat kala penhap jubor ya ki benta jongka ïaka labang nang pelut ka bangitip kum ka block 1 bat jongka right nang tung kerwang ka bangitip kum ka block 2 cha United Kachar Mikir Hills ha ka por bat hau ya ki district council tede deng nega daw ni kum ka forum ni Kynmaw bang ni penpau ni pen Kynmaw ru ya kan nega sni kum ka sni jong ka jingsngewsih yengi ki pai nong shnong ki basong ki basa ha block 1 bat block 2 bat nagaleng jingi kum ka forum ni don ru ban ong ba tat anda ya kan nega jaka ka jongi ka batip kum ka block 1 bat block 2 shom la penpai ya ka chpo ki benta jong ka ri kisi jaitia kum baju long naduh hendai antai kulong kuma leni chpo ke jela me galaya ngin yai pting ban yele bat ngin yai pting ban penpau no ba kan negasmi khatlai tarik jo bra April kalong kata gasmi jo ga jingsngewsih lani kata ka Blackday hapdeng jongi pajang chnong jong
ke ilaka laban blok 1 bat blok 2 oi jimla bandan wa kum ke jing Kynmaw habak sorkar Assam kala penhab jubor ya kani ke benta jong kani ga jaka ke puta ke jungi chapo united ke char Migir Hills ke belum karbi anglong Assam benta Lyngba jong kani ke notification ke bang ong meni klaim ke jing tip klaim ke jing menjur jungi ki pai ke si penar ke badai ke nong som chinong bar klaim dale ru ya kata ke hakar kom ke badai klaim dale survey klaim dale page ki jaka ke puta ya ka jinglong jingman lani yaki riew ki basong ki pasah kan ke jaka kinra ya kani lale tang nalor me lani kata ke table work kumo ogi pareng mo bal apan hab jubor no yangi kumanga ong mene chapo karbi anglong Assam ti nagalian jungi nagalian ki riew rang ba jungi hadin gula tip bag sorkar Assam gula le ya kani klaim ke jing tip bag jing manjur jungi ki pai no sung slong jungi gula persya jur ya kani ke jing le jung Assam bar hooj ka sorkar Assam kala penmi kata ke notification ka ba ai karting kumni ka RSR/296/51/30 haga khlieh tarik benai March ka sem kanda spa sa peonyo bat Lyngba jong ka nega notification bala supersip ye ka te notification kanda spa san pewe te la leru ye ka join survey haga khanyau tarik feb kanda spa san peupra kinrai hadu benta Lyngba jong ka nega join survey jong ka nega artili district council kilometer ke char Migir Hills bat kilometer ke Gyngsngewsih Hills hakaba ye ka bulon block 2 de ban pynphriang ne ban transfer biang spok Meghalaya re hadu benta meneru ye ka ne ka kam om som la pendep te tat anda la pendep ban transfer ye ka block 1 block 2 sa gibenta jong ka rikasi jengtia ku baju long hentai hentai kulong kuma ni ne ka liang jong ka forum ni yai ting bek ban Kynmaw ya ka ne ka si khlieh tarik bulan April man lau snem kum kasni jong ka jingsngewsih lani kata ka Blackday